restignam accende, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Kajing pulih na kitab jong sirang kalnong basaw penyew ka dekhot ar hadu khatwei kumbaya ka khleng lajit karpang na kajing knya jing penyesuk kum taru yo debet lajit na khon Israel ulayele kai bat kising bat kilang bot bat kidingiem lakum bat ki khon lang bron habau dang samla hato umshem la penyap yau riu ratba ban pelaj yalaki briu na kajing le ran menba ulakawang nakabatur talan daw mau ba lakalon kru ya kajing sarong kerej Goliat naba ula kerpat yo trai bahlor tam bala jing klan ya keti kamon jong u katba katban peniap ya riu thma bakrabor men ketiu buram ya kabor jong pai la jong kumta kila pendan buram ya u kumunong job ya kisipau hajar bat kilai ro u nakabenta kajing kerku jong utrai habala pen phong hau ya pen sniat ba pernai naba ula sarlen ya kinong shun jong u baro saudong bot ula pen luko pom ya kidusmon jong u ki Filistia ula yu roj ya kabor jong ki wat hadu kani kesngi haka ke baula le uda aingo ya ubah khoj bahlor tam daki kitien kaburom lawai ula rwai ro dakadonut jong u baro wadula iet yalau nong thau ula bo ikinong ruah hekmat kaduan kiban kan ot ngau thiang de kisur jongki ula pen ipo yakisngi le niam bot ula pen bet rente ikipor jongki baro hisnam kumta ya ka kerteng bakhu jong utrai lairo bat ka yeng bakhu kala sawa had nadu dang step prangam utrai laweng no ikipap jong u bot ula kan tiu burom ya u shi junom ula aya u ka jutang jong kisiem barka khet bakrau buram ha Israel ketien jong utrai kasam bakat lai long balakat ku ublei ka jing pen em jonga bad ublei ka lenti jong u kalong ka bakhut ka ketien jong utrai kalong ka bajanai ulong da shisha ka sti jong baro kitu kibashania ha u long blakar khu blai ka jingpen em jonga utrai u em balong blakar khu mau siang jonga to en kentiu nam yo blai ka jingpen em jonga kom jangan yaro yami ko trai ha pedeng ki jaj ben riu ngan ruai ka sam ha ka kerteng jong mi long blakar khu blai ka jingpen em jonga utrai ula ai ki jing job ki bakrau house em jong u upan i ka jing e ba isn ai yaw ban las le jong u yaw dabet bat ki khon ki siu jong u junom la junom long blakar khu blai ka jing pan em jonga kajing pulena gospel jong Markus kalnong ban riu khot khat saw hadu arab khandai Deus im herot ulayos ngau shpangu Jisu namar ka nam jong u kala priang keleng don gibre gi bong yo anis baptis ula imbiang nakani ka daw ula yo kat kani ka bor kiwai pat de kilong udayu Ilija sagwai pat kilong udayu nang itu lupa uba kumu nang itu lupa hendai habau herot ulayos ngau ka taw laong dewi anis baptis yo ba ngalapha krai khli mula impan dewi herot ula pha kem yo anis phate bat phasat bendi ya u nakata kadau ka Herodias ya ka ba oleh syong sang namar kalong ka tengau upara jong Philip Yohanes Baptis ulayai ong hau Herod ombet bamen syong mat ka tengah upara jong me kumta ke Herodias kalasni yap ya u Yohanes mat kalakwaan peniap ya u hendrai kam yo dong namar bo Herod ulating Yohanes na baulatep bulong ubahok bat ubakhuj kumtaw la yada ya u las ngobha ban sngap ya u wat la ula sngo lengkhum jingmut habau yo sngo ya u
Lakataru ulas ngubah mensengap iu khaduk khadwai ka Herodias kalayo kabu kalalong kasni khau Herod hawau lak hawai kirang ba sarkar ya kirang ba sipai bat iba krau batri ka Galilea ka khun ka Herodias kalawan rong bat kalasyan bat kalapen sungbhai u Herod bat ikinong syong bamlang kum taus iu mlaong hakata ka kena pikwa banyo ayu ngan ai pi kat ba pikwa los mairu aka angkular bangan ai pi kat ba pipan wat septieng ka hima jonga kumta kata ka kena kalami bat kala keli la ka kemi ngan pan ayu ia ka kli Yohanes Baptis kala jubam kata ka kena kala lek bak sus im bat kala dawa ngakwa bapin ai hanga kumni ia ka kli Yohanes Baptis hakapliang kani kalapan babi sibun us iem Hendrai umla menganta ia ka namar rasmai khmat kinong syong bam kum taw lapha ia weu sipai unon ra ia kli Yohanes unong krai kli lalek badulak ra ia ka kli Yohanes habendi nang taw lawan ra ia ka kli hakapliang bola ai ka hakata ka khna pat kal ai ka hakakemi dagi senran Yohanes klios ngau spang kani kilayawan syem ya kamet jong mat kilatep ya ka gospel jong try